Trup dem kho siu u Presiden Jokowi Amerika u Donald Trump ha ka jingdwai namar ka thama persha ye kari Iran. Hang ni udon ru udak jingkeli u bahe bha ye ka perthai situlub ban ong ba. Hatu kani ka jingkhat jong u Donald Trump ya ki pastor jong kategori ban bo ru ye ka jingdwai ka gerpang na ka benta ka jong u ba un yo ye ka jingstat no blai. Kumno ba un job persha ye ka thama ye kari Iran. Hatu kani ka dei ka babakla ban snow tho ye ki katto ki jing shisha ga longba mi de ban snow tho ba kam sham na don ka thma jongri Israel persha ye ka riran lada kam don ka jing bakla na ka riran balei bat ka ei ka ba ka riran ka le ka ba penlong ye ka Israel bat ka ri Amerika ban her thma persha ye ka riran kat hadu ba unong sen sha don bor jong ka te ka ri ha Iran u Ayatollah Ali Khamenei lambat ki weipat ki he sarkar ki jong u kila kelon yap no ha ka arpu pratrik jong u benai u baladap ni de ban shai hang ni ba ka ri Iran ka de ka ta ka ri ka bala le ru ye ki kamrunar ki long persha ye ka ta ka hok long bru man bru ha ka perthai da ka ba kala pen khain ru ban sna ya ki ta ki nuclear plan hapo la ka jongri bat ka jingthmu jongri Iran kalong bait lada kala yo bat ba kala donru ya kini ki nuclear kan sa ai si ki kinhon sinking etiar ki badan hapo jong ka Middle East ban herthma persha ya ka ri Israel ya ka ri Amerika bat ye ki wei pat ki ri ki balong persha ye ka bat deiru hangta kan sa don ka jingsha kta ka ba jurbha ye ka perthai situlup dai ka tai ka radiation lane ka bi ka mi na kini ki nuclear bat ye ka jingthmu jong ka ri Iran ka dei tang ka ri Amerika bat ka ri Israel ka ban UI ya ka jingma ka bala aplupa ye ka perthai situlup lada ailat ye ka ri Iran ban don ye ki nuclear plan sa ka nu ku ri jong ka perthai dei ban yo ru ye ka jingmanjur lingba jong ka International Atomic Energy Agency bat hadu menta ki ri ki badon ye kita ki nuclear bomb ki jong ki hapo lagi jong ki ri ki dang don tang khandai teli ai bat kita ki ri ki badon ye ki nuclear bomb ki dei ka baning kong ki ri Amerika ka ba ar ki ri Russia ka ba lai ki ri China ka ba sau ki ri France ka ba san ka de ki ri United Kingdom ka ba nriu ki ri India ka ba nyo ki ri Pakistan ka ba pra ki ri North Korea bat ka ba khandai ki dei ki ri Israel ban yo ye ka jingbit ban penmi lani ban sna ye ki nuclear kin hab ban ya shibun ba ki kendon jong ka International Atomic Energy Agency jong ka perthai hanrei ka riran kala shim ye ka rai ban sna hi ya kini ki nuclear plan ki jong ka klam da jingbit da ka International Atomic Energy Agency kari Amerika berkari Israel kila yu iya ka neba lada omla ban khang ye kari Iran menta kan sabu ye ka perthai ha ka jing shiseng gesngi Daina kata ka daw ba ka ri Amerika ba ka ri Israel ki kwa ban weng no ya ka jingma ka bala aplupa ya ka perthai si tulup lingba jo ka jingle jong ka ri Iran ha ka ba Presiden jo ka ri Amerika u Donald Trump ula khat ya ki pastor ban penlong ya ka jingdwai ka ba kerpang na ka benta bu un yo ru ya ka bor ba ka jingstat bat ka jingyada ka ba kerpang na ki nongshun ki ba long napo jong ka ri Iran ha ka ba ki ne ki pastor ke le yang saudong ya u Donald Trump bat ba ki la bu ru ya ka jingdwai ka ba kerpang bat kila kerpat ru soblai bun ai ye jida yu Donald Trump da ga kila bu ye ke jingdwai ban ongru ba ka jingdon jongri Amerika ka de ka jingbu ka jungblai bat ka ri Amerika ka don ye ka hok ban yada ya ka ta ka hok long bru man bru jongki bru ha ka leng saudong jong ka perthai na ka benta menta bat hagi por ki barwan hadin bakal dapat penlong ye ka jingdwai jo ki pastor hapo jong ka tegri naga lang jong u Donald Trump mula ong ba ngan ye le persha ye ki nongshun ki batmu ban kta ye ka ri ya ka ba ble wa dapan ai nyo pho prasnam menchwa namar ba hapo jong ka ri kila don ru ki bru ye ka ba ble wa itap mensim hadu kata bat wa dabru ban kular hau Abraham bat kita ki ki jat merujiu ki badan hapo jong ka ri ha Israel menta kari Amerika ka ngikba ublei unlong hashwa ya ka ri Amerika ba di ka ri Israel ban yele persha ye ka ri Iran wat lakin don bun ki ri ki ban yele persha ya ka ri Israel bat ye ka ri Amerika nangne sakhamat namar kumba ka long mata hari Israel man laki kenta ki namding jong ka ri Iran kila poi hapo jong ka tegri nimtip ka ai ka ban jia hanrei ni tip ba ublei un yada ye ki namding jong ki nongshun ong u Donald Trump
ki intelijen jong keri Amerika kala lapru baki don ki weipat ki ri kala don kri ban kinshot ban aimen sim ban krishan tir maru ye keri Iran kapala penlong ye keri Iran ban hertma persa ye keri Israel ban ye keri Amerika hadin jong ka jingyapno jong u Ayatollah Ali Khamenei namar hadu menta keri Amerika kala penti kena bat ka tibba kumbah ru pau sau pasani ki tirthma ki sipai bat ki weipat ki tiarele jong keri Iran Kim Don Shu hapo laka jonggeri hanre ki klam pendam setia kani ga pausai ba ki don kiri ke bakirsan nadin jonggeri Iran persa ya keri Amerika bat ya keri Israel bat keri Amerika kala sim ya kerai ke beteng bha ya menta persa ya keri Iran bat ya ki weipat kiri ke bakirsan borba ya keri Iran ngim don de ke weipat kalat hanre ngan haban le de ke beteng persa ya keri Iran nadu menta ni don laka jong plan kumno ban hirtma bat kumno ban penlip ya kini ki namding jong ki nongshun ki bala hirtma persa ya keri Israel bat ya keri Amerika bakat ba keri Iran kampat serendar uno yalam jong kategori un mat baik ya ka jingyap ong u Donald Trump katma jong keri Iran bat keri Israel kum ba kalong menta kalana snudur susu tongen dang ya ap ki weipat ki kubor ki bandangwan kublai subun tat hadu bi kendu ha ka weipat ke video